u. Hynrei mynta hangto kein ngin ong ba ngi long trai kane ka ri. Tang pom dieng ruh ngim lah. Ka Voice of the People Party mynta ka sngi ka la wan hiar sha ka shnong Khanduli kaba hap hapoh ka West Jaintia Hills District ban pynsngewthuh ïa ki nongrim jong ka party. U Bah Ardent ha kane ka shnong u ong ba ha ka por election ngi hun tang ïa kata ka bai kiad bai kot. Hynrei ynda la kut pat ka election ngi wad nongkren ha assembly ban kren ïa ki jingeh ha ka shnong Khanduli, ki nongrep, ki nongtrei sorkar bad kumta ter ter. Khat shyiap ruh ym lah, tih maw ruh ym lah, tih mawshun ruh ym lah, sdang da ki jingkhang suda. Te lada ki paidbah haduh katne ruh kim sngewthuh, ki la shah knieh noh ïa kata ka kamai ka kajih ka jong ki, ki la shah knieh noh ïa ka pliang ja ka jong ki, kaba ngi la kren ma kane hapoh assembly. Balei ka sorkar kam wanrah da ka policy kaba jem kaba suk, khnang ba ngi ngin lah ban bteng, ban tih maw, tih shyiap, khat maw, khat shyiap bad kumta ter ter? Balei kam leh? Namar kam don por ban pyrkhat ïa ki paidbah. Leh khuslai ïa u paidbah. Ki la tip te u paidbah por election. Mynta tu dang ïa shongshit kumto kein. O, da leit meeting VPP, paidbah u bun beit. Ym lei lei re, da la dei por election ngi la tip hi da ka buit jong ngi kumno ban leh. Kito kin sa wan hi sha ngi. Kim salia, namar ki kheiñ troiñ, ki kheiñ bieit ïa u paidbah. Ngi te ngi ïakhih, ngi ïapsar. Nga ju kylli ïa kane ka jingkylli man la ki meeting. Nga ong, u paidbah u kwah aïu lai saw bnai shuwa ka election? Lehse ka lah ban long ka jingkylli ïa phi kiba don hangne. Phi ïa kwah aïu? Phi ïa wad aïu lai saw bnai shuwa ka election? Nangta sa kawei ka jingkylli. Phi ïa kwah aïu? Phi ïa wad aïu pat hadien lai saw bnai, hadien ka election? Phi ïa wad aïu pat lai saw bnai hadien ka election? Phi ïa kwah aïu pat lai saw bnai shuwa ka election de? Kaei kaba ngi i ma ngi te ka long u paidbah u kwah aïu? O, u kwah bai kot, u kwah bai dawai, u kwah bai kiad, u kwah bus ban leit picnic, u kwah sniang ban ïa bam khawai. Lai saw bnai. Balei u paidbah u kwah kumne? Balei u paidbah u khyndeh ka mynsiem ban leit wad bai kot, ban leit wad bai dawai, ban leit wad bai kiad? Namar u paidbah u ong, lada phim ïoh kum mynta ka por, lano pat phin ïoh? Dei tang mynta te ba ïoh, ïa leit. O, don lei ki longkmie kiba kham stad, ki la leit bun ngut kumto leit pan bai dawai. Bah dawai khyllung shu bujli tu khyllung. Baroh 10 ngut ban ïoh bai dawai. Namar kane ka dei ka lad, kane ka dei ka lynti, kane ka dei ka por. Lada phim ïoh mynta, phim ïoh lano lano. Dei tang mynta phin ïa kynduh, phin ïohi ïa kine ki kyrtong, ki candidate lane ki MLA jong ngi. Lait nangne te tang ka khmut ka khmat. Na kata ka daw ka pynlong ïa u paidbah ba un shu ïa leit kumta, shu mareh lai saw bnai, shato leit mareh shongshit shane shatai. Kata ka dei ka daw ba. Namar kata ka daw, 10 snem ka leit, 20 snem ka leit, 30 snem ka leit, 40 snem ka leit, 50 snem ngi la ïoh ka jylla, ngi kylla long ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam ngi. Dang mynnin mynshisngi nga ïashong bad uwei u Mizo, u dei u nongïalam balang na Mizoram. U ong, nga ju kylli ïa ki paralok ha Meghalaya. Katne U Blei u la kyrkhu ïa ka ri ka jong phi, balei phi ïa duk kumne pat? Balei phi ïa duk? Ki briew kiba nabar ki i ka jingriewspah jong ka ri ka jong ngi. Ki briew kiba nabar ki i ka jingkyrkhu kaba U Blei u la kyrkhu ïa ngi. Ka khyndew kaba seisoh, ka mariang kaba tngen, ki lum ki wah, ki kshaid ki krem ki kroh, ka jaka kaba itynnad. Phi ong thung jingthung ruh to hi, ri jingri ruh to hi, thung soh ruh to hi. Pynlong jaka jngohkai pyrthei ruh to hi, balei pat te ngi duk? Namar kata kein, ha ka por ba ngi jied nongmihkhmat, ngi shah shukor. Bad ngi ruh ngi kylla mlien noh, shu hun noh teng tai bai dawai, bai kot, bai kiad. Da la dep ka election pat ïa wad ïa u, wad nongkren ha assembly. Mano ban kren lem ïa ka jingeh jong ngi ki nong Khanduli? Mano ban kren lem ïa ka jingeh jong ngi ki nongrep Shirmit Lakadong? Mano ban kren lem ïa ka jingeh jong ngi ki Home Guard? Mano ban kren lem ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai SSA? Mano ban kren lem ïa ngi ki nongrep? O, wad nongkren da la dep ka election. Dei namar kata nga kyrkhu ki paidbah, ngi donkam ban kyndit bynriew. Ngi donkam ban kyndit bynriew. Ngi donkam ban sngewthuh ba ka dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid kaba lah ban weng ïa kane ka jingeh. Namar kata ka thma ka jong ngi ka long pyrshah ïa ka jingduk, pyrshah ïa ka bamsap, bad pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Lada ngi la jop ka thma ïa ka bamsap, lada ngi la jop ka thma ïa ka jingduk, lada ngi la jop ïa ka thma ka jingleh shiliang, baroh ngin ïa biut, ngin ïa kiew lang, ngin ïa riewspah lang, ngin ïa bit, ngin ïa biang lang. Kata ka dei ka jingangnud ka jong ngi. Ka Voice of the People Party kam kwah ba ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri ka jong ngi kan shoh lynnong tang ha kawei ka longïing ha Jaintia Hills. Kam kwah ba ka spah kan shoh lynnong tang ha kawei ka longïing ha Ri Bhoi District. Kam kwah ba ka spah kan shoh lynnong tang ha kawei ka longïing ha West Khasi Hills District. Kam kwah ba ka spah kan shoh lynnong tang ha kawei ka longïing ha East Khasi Hills District. Ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ka dei ban pynmyntoi lang ïa ngi baroh ki nongshong shnong. Kata ka long ka jingthrang ka jong ngi. Ha kane ka jylla ka jong ngi, ha ka ri ka jong ngi, hapdeng ka jaitbynriew jong ngi, phi ngeit ne ym ngeit ïa kane kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi. Don ki longïing kiba lah ban thied ïa ka shnong Khanduli baroh kawei. Phi ngeit ne ym ngeit ne? Don ki longïing kiba lah ban thied ïa ka shnong Khanduli baroh kawei. Don shibun bah u paidbah pat uba tang ban thied shi lyngkhot ka khyndew ban shna ïing um don pisa. Ngi ngim kwah ïa kaba kum kata. Ngi ngim kwah ïa kaba kum kata. Na kata ka daw ngi ong ka thma ka jong ngi ka long pyrshah ïa ka bamsap. Ka thma ka jong ngi ka long pyrshah ïa ka jingduk. Ka thma ka jong ngi ka long pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Hynrei lada ma phi ki paidbah phim ai ïa ka kti kamon, phim ai ïa ka kti kadiang, kan kut ka jingpyrta ka jong ngi tang ha ïew Khanduli, ngin ym lah leh ei ei ruh. Lada phi kut jingmut em, ngin ai noh ka kti kamon, ka kti kadiang nangne shakhmat. Ngin ym shah shuh ba kan shu long kumne, kumno katba nang mih ki sngi nang ngam. O kane ka sorkar ka kop, ka kop. Hynrei kaei, wat tang mynta haba nga wan nangne ruh nga la sngewthuh ba ka shu thok. Shongsuk mynta ki jaka kiba don sha jaka khappud ka ong kane ka sorkar. Kumno shongsuk haba nga tip tang ba phin rep ruh phim ïoh shuh. Kito kiba ju rep 5 byrni, 10 byrni mynta tang 2-3 kilo im hi. Tang ban bam ïa lade ruh. Hato kata kam dei ka jingthok? Ko ki paidbah, phi donkam ban sngewthuh. Ka jingmih jong ka Voice of the People Party kam dei ka jingjia ryngkat. Kam dei ka jingjia ryngkat. Ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Ba ka ban ïakynduh ïa nga ban ong em Bah Ardent, kam long ba phin ong ban ym ïaleh election shuh. Em, kam long ba phin rai kut noh kumta. Nangne shakhmat ngan ym ïeh shuh ïa phi, ngan don ryngkat syndah bad phi. Ngam poi pyrkhat ba U Blei u la tyngkai ïa u Doktor Batskhem Myrboh. Uwei na ki nonghikai NEHU, une ruh u briew ba stad ba shemphang, briew ba beit. Ki briew ki bym ju kwah ban ïadon bynta ha kane ka saiñ pyrthei. Namar ki sngew ba ka dei kata ka kam kaba jubor, hynrei ki sngewthuh em, kam long em Bah Ardent, ngin ïa ïaid lang nangne shakhmat. Ki don shibun ki nonghikai college, ki nonghikai NEHU, nangta ki riewstad, ki riewshemphang, ki riewrangbah hangne ka thaiñ, ki mih ki samla kum jong samla Chanbor Rymbai, ki briew kiba la don ïa ka jingnang jingstad, ki briew kiba la pynlut ka por jong ki kham bun shabar jylla, kiba i ba ka donkam ka dong ka thaiñ ba ngin ïa mih shakhmat ban ïa ai lem. Mih u samla rangbah Dame Wanhi Rymbai. O pleng, ngi sha ong mo, sha Jaintia Hills te khlem pisa te. Ym long. Da mut ban ïaleh election ki briew ki kylli, katwon klur em mi? Da em mi 10 klur, 20 klur? Kaba mut kylli pynban katno klur em mi. Ha jaka ban ong me lah pule aïu, me kwah shisha kane ka kam kaba eh, em. Namar ki briew ki mut ba ka long kumta, hynrei mynta don shibun. O ka jingkhih ka Jaintia Hills, namar nga ngam ju ngeit ba baroh u Pnar ba la pisa lut. Ngam ngeit. Ha man la kano kano ka dong, lada phi ong u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, Lyngngam, don beit hi uta 10 20 na ka 100 ba kwah pisa. Hynrei ba bun nangta te ym dei phi. Mo, namar kata nga ngeit ba kane ka kynti kaba mynta, ka dong ka thaiñ Jaintia Hills, nga wan ha kato ka sngi hapoh Ïawmusiang, ngi pynlong ka jingïalang paidbah, ngi pynlong hapoh Ladthadlaboh ha kato ka miet, u lyngngoh lut ka pyrthei mynta hapoh Jowai, hapoh Jaintia. Ki ong ym ju mih tu briew katne katne, khamtam hapoh Ladthadlaboh. Namar ka long sor, mo. Ha ki jaka ba la kham long sor, ki briew la kham sngew standard, kim ju kham mih shuh sha ki jingïalang paidbah. Hynrei ha kato ka sngi u dap u paidbah mih mam, ki briew kiba la nang ba stad, ki briew kiba sngewthuh ba donkam mynta. Namar kata ban wanrah ïa ka jingkylla. Te namar kata ngi kwah ba ma phi ruh hangne, phim dei ban shah ïalam bakla. Phim dei ban ngeit kulmar ïa kiei kiei, hynrei phi dei ban peit kumba ka long mynta ka jingkhih jong ka jaitbynriew. Ka don kaei kaei kaba phylla, ka don ka saiñdur ka jong U Blei, ka Voice of the People Party. Namar kata ka daw ka dei kaei kaba U Blei u la saiñdur ba kan mih, ba kan ai ïa ka jingshakri ïa ki paidbah. Ho mynta baroh baroh ki lyngngoh lut. Te une u Prah shu kat sha ba leit, leit phah sha kyndong ruh Prah, ha sor ruh Prah, dukan sha ruh Prah, ha kali ruh Prah. Khynnah ba pat tip ïa ka election ruh la shongshit Prah. Khynnah ba tang ban ïaid bha ruh pat lah, khyllung ba tang ban kren ruh pat lah. Da shah pat, hau pa, hau pa, hau pa. Kaei kane? Ka dei kaei kaei kaba phylla. Ka dei ka maïan Blei, ngan ong ïa phi. Ka don ka maïan Blei kaba U Blei lyngba kine ki khyllung kiba dang khuid, kiba dang suba, u pyni lyngba jong ki ïa katai ka lawei kaba shngaiñ ka don ha ka seng VPP. Dei ne ym dei ne? Kine kiba dang khuid, kiba dang suba ki i, kiba dang sngur ba ka jingkyrmen namta jong ki ka shong sa tang ha ka Voice of the People Party. Te lada kine kiba dang rit, kiba dang khuid, kiba dang sngur ki ïohi ba ka jingkyrmen namta jong ki ka shong sa tang ha ka Voice of the People Party, hato ngi kiba la heh ngin leh bam suidñiew? Ngi dei ban kyndit bynriew. Ngi dei ban ong em, ngin ïa don bynta lang. Ngin ïa buh jingduwai lang na ka bynta ka Voice of the People Party. Ngin buh jingduwai namta kine ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Namar ki ruh ki dei tang ki briew. Ba U Blei un ai ka bor, un ai ka jingstad, un ai ka jingshemphang, un ai ka jingshlur, un pynkup ruh ha ki ka mynsiem jong ka jingsngewrit. Kata ka dei ban long ka jingduwai ka jong u paidbah. Lada ngi la phai da ka dohnud jong ngi baroh sha U Blei ban ïasaid, ngan ong ïa phi, ka don ka jingkyrmen na ka bynta ka lashai ka lashisngi. Hynrei lada ma ngi ki paidbah ngi dang jied nongmihkhmat da kaba sngewbieit, ngi jied nongmihkhmat da kaba sngewpap, ngin ym poi shano shano. Baroh shi katta te ngi jied nongmihkhmat, bun te ba jied da ka jingsngewbieit. Ym kwah teng teng ban jied, tang ma ngi sngewbieit ba la ïoh pisa te ei, ngi sngewbieit. Thep la ka thep noh shatu ba ïoh pisa. Don lei kiba ong ngi sngewpap ei, namar ba la sngew ïa lade mo, ba im beit ïaid beit, ngi la ïoh pisa na u briew, khlem thep te sngewpap. Haba la ïoh pisa te ngan thep noh, khnang ba ngan lait na kata ka pap. Khnang ba ngan ong ha ka pyrthei ba nga dei ka briew kaba hok. Haba nga la shim pisa te nga la dep thep hi keiñ. Hynrei kata ka long kaba ma. Lada phi jied ïa u briew lane ïa ka briew kiba ai pisa, kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Lada phi la shah thied, phin jem daw ka long briew man briew. Phin ym lah shuh ban don ha ka kyrdan ba U Blei u la buh ïa phi. Ha ka kyrdan briew, phin hiar sha ka kyrdan mrad, phin hiar kat kyrdan ba ki blang, ka sniang, ka masi, ka han, bad kumta ter ter. Phin ym lah shuh ban neh ha kajuh ka kyrdan briew. Namar kata ka daw ngim dei ban die duh ïa lade. Nga katto sngi nga rung hapoh Ïew Mawsiang. Da la rung ki longkmie ki, khublei bah, eh bah, khublei, eh daw ma bah, khublei. Nga ong nga eh daw beit namar ngam pat shah thied. Ngi dei ban long kumta. Ngi dei ban long kiba eh daw. Ngi dei ban long kiba eh rngiew. Ngim pat shah thied namar ngi dei ki jingthaw kiba kordor ka jong U Blei. Wat ju ong ni nga sngewpap namar ba nga la shim pisa. Kito kiba jied ïa u briew lane ka briew kaba ai pisa, kin ym lait na ka pap, ki pynskhem ïa ka pap. Mynta lada hangne hapoh Khanduli, nga ïaid nga khot ïa uno uno u samla, nga ong ale hangne heh kane 50,000, ki leit bom ïa utei u nong-ot doh hangtei. U shim ïa ka 50,000, u leit u bom beit ïa uta u nong-ot doh. U la pynskhem ïa ka pap bom briew. Lada u ïap lei uta u nong-ot doh, u la pynskhem shuh ïa ka pap pynïap briew. Hynrei da u shim ïa ka pisa na ka kti ka jong nga, da u ïaid katto katne jam, u ong ani kumno kumta, ngan shu leit bom eh ïa u briew khlem daw. U leit noh la ka lynti, u la pyllait ïa lade na ka pap bom briew. U la pyllait ïa lade na ka pap pynïap briew. Te nga ruh la ai pisa u briew, lada wan thep ha pla te ngam sei shuh te. Uei u ban sei ïa ka pisa ban ai u briew? Na kata ka daw ngi ong ngi ki paidbah jong ka Nongkrem, jong ka North Shillong, jong ka Mawryngkneng, jong ka Mawlai, ngi hikai ïa ki ba ki dei ban nang kumno ban jied nongmihkhmat. Ki dei ban tip kaei ka kamram jong une u nongmihkhmat. Ki dei ban tip kaei ka hok ka jong ki. Na kata ka daw, lada ai pisa ki shim beit, tang kaba ka vote te ha u Prah. Ngi ong haba ki ai, ong khublei shibun. Tang ba kynmaw ka vote ha u Prah. Wat ju leit pan pisa hi, ba phi leit pan hi te kam long kaba dei. Ngim ju pynshlur. Ngim ju pynshlur ba kin leit pan pisa. Tang ba haba don ba ai ong khublei shibun ka vote te ha u Prah. Oh kine ki nongkyrshan jong kiwei kiwei ki party. Ki nongkyrshan jong kiwei kiwei ki party ki dom bha ïa ki nongkyrshan Prah ha kine ki saw tylli constituency. Ki ong ka nongkyrshan Prah mrad sane. Ka pisa pha ïa shim, ka vote pham ïa ai. Ki paidbah ki ong ngi khlem pan, phi ai hi te. Ïoh ki nongïalam ki la hikai te ngi kumno ban jied nongmihkhmat. Ki la dep hikai te ngi kaei ka kamram jong nongmihkhmat. Ka kamram jong nongmihkhmat ka dei ban ïasaid ha assembly, ba dei ban don ha syndah jong ki paidbah haba ki paidbah ki donkam ïa ki. Ban wanrah ïa ka skim kaba dei hok ka jong u paidbah.